Schubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit ka East Khasi Hills kilayo ban kem ya saungut ki breu halor ka jingkno ba kila don kti ban penyap ya uba omega merthong lai posnem karata uba nakasnong maulaingot hau kurwo khubor USP City uba Vivix aim uloong bala kem shwa ya laingut ha kisiterik ubnaya yong arajar arpulai bat saya uwaipat ha ka arterik uyayong arajar arpulai henrai ki pulit kimshim lapan pau ya ka kerteng jong ini ki saungut uba vivek uloong ru bahaga me jong ka arpu hundreu terik ubnai rempang arajar arpulai uba omega uladon lang ha ka por bala mi ka jingya kenroi hapedeng ar kunhon hadin bala dep banya di kiat kat ba udang wan pai saying uba omega ula syara bor bala penyap ya ha pomlum viewpoint ba dia ka met jong la ot harut kapung omyam la ban kedo ba ya ka kli jong ba omega la lap ha ka nyotrik ulber arajar arpulai harut ka wa omyam ba ka sngi ka ba bot pat la lap saya kikti na ki jaka ki badan hajan ka wa omyam kat ba ya ka met pat la lap na ka wei ka jaka bala tep ya ka uba vivek ulaong ba ya ka kali bolero pick up bala pendon kam ban ra bor ya uba omega layo man kurup na kasnong dawsaw kerang kat ba ki janjong ni samla layo tam nakaklaw hanong pataw uba vivek ulaong ru ba ka jingtok kit kadang yat bat shen ki pulit kin sa aya ka chart sheet